Rongshang. Khublei shibun ma wa da wan phi sha ka live stream ïa nga. Ri Kynti. Hai kong. Phi leh aïu mynta? Ngi dang ïa shongkai phi, phi pat phi leh aïu Ri Kynti? Khang ta dwar. Khang. Khublei shibun ma wa da wan phi sha ka live stream ïa nga. Nga ruh nga shongkai. Khriat ne sha phi, sha ngi te ne ïa jingkhriat te phi. Lah shuh ban batai. Shane te phi ka jingkhriat. Hooid. Shane ruh ne ïa jingkhriat te. Ym lah shuh phi ban batai. Ynda i leh dep bam ngi shu ïa shong bad kumne halor jingthiah. Khnang ban ïa syaid te. Khamtam ki kjat mo. Mustafa. Hello Mustafa, welcome back my YouTube channel. Thank you so much. Welcome back to my live stream. Thank you so much. You came my live stream. How are you? I'm fine, and you? Phi la dep bam? Hooid, ngi la ïa dep. Phi pat phi la ïa dep, Ri Kynti? That beautiful little girl. How is she? Say hi. Say. Say. Hi. Rengit dulu. Hi. Can you hear? Can you hear? She said hi. Ri Kynti, phi ïa shong syaid ding ne kumba ngi ïa shong kumne ne hapoh Tatnep? Peit de Ismail Luha. Thank you so much. Ang thank you na. Thank you. Em kong pat dep re. Oh, phim pat dep bam. Model ata Mustafa. Khublei shibun mo ïa ki paralok kiba la wan ha kane ka live stream jong nga. Te sngewbha dang ïaid kyrshan shuh shuh ki video jong nga mo. Lada dei ki barim ruh khublei shibun, lada dei ki thymmai ruh khublei shibun. Te lada dei kiba dang dang thymmai sngewbha ïaid kyrshan mo ki video jong nga namar ba duna view palat ki video. Nga leh live khnang ruh nga kwah ban pan mo ka jingkyrshan na phi. An Mustafa, how are you? Sorry, I don't hear you properly. What did you say to me? I am fine, you know. I am fine. Okay. I am fine. I am fine. Can you hear? She? Mustafa? I am doing very well. Good. Mustafa, do you support my video? The little girl is beautiful. Please take good care of her. Okay, thank you. Always I take care her. Of course, I support you with a like and share. Oh, like that. Thank you so much, Mustafa. You support my video. And why you don't comment my video? Ïa dei khan. Khublei shibun mo ïa ki paralok kiba lah ban join ha ka live stream. Sngewbha sa ïai kyrshan ki video jong nga mo. Te na da kaba leh live khnang ruh nga kwah ban pan ka jingkyrshan jong phi. Te sngewbha sa text dei text mo. Khnang ba ngin ïoh ban ïathuh khana ha kane ka live stream. What is the reason of your long absence? Why you don't do a live stream every day? Because I don't have time. I don't have a free time to do live stream. That's why I absent. Sngewbha mo ki paralok kiba don ha kane ka live stream, sngewbha text mo. Thang to kwai. Oh, I understand you. You understand? Because I don't have time, I don't have free times. That's a problem. I absent live stream in last 2 week. Mustafa, do you like my video? Sngewbha mo ki paralok ba don ha kane ka live stream, sngewbha sa text mo. Nangta sa ïai kyrshan shuh ki video jong nga mo. Ih, ba nang ban dei u da. Sngewbha mo ki paralok ba em ha kane ka live stream, text dei text mo. Khublei shibun oi por ïa phi, wa da pynlait por phi join live ïa nga. Te sngewbha bha kamwa join phi ha ka live ïa nga, sngewbha bha support ki video ïa nga mo. I have been, nga sngewthuh dir hi ni. I have been appointed president of the board of the Children Cancer Association in Europe, and I now bear a very heavy responsibility because I have stopped practice as a surgeon. Oh, that's why. Good Mustafa, your kindness to support for children, take care for children. Surgeon. Surgeon, jingmut iwa put bru. Put bru, sumar bru. Kwah ka put bru. Dei dei kwah ka man surgeon. Nud hi ka. I have been appointed president of the board of the Children Cancer. Sngewbha mo ki paralok wa em ha kane ka live stream, text dei text. What are you doing right now, Mustafa? The hospital, I had received thousands of children from around the world. Oh. What is the name of the hospital you work, Mustafa? Da ïoh result ki khon phi. Ha, da ïoh ki. I am currently in a restaurant having breakfast. That's what I am doing right now. Oh, right now you have a restaurant. How your this food? I think just now. Pass hi ki khon phi, ha, pass hi ki. Khublei shibun mo, di shooting wa da poi phi ha ka live stream ïa nga. Te ka man support ha phi ki video ïa nga. Ym ju ju wa comment phi ki video. Great Ormond Street Hospital. Oh, the name of hospital, Ormond Street Hospital. Sngewsuk bha wa stad ki khon phi. Khublei shibun. Te dep ja di shooting. Da dep o kong phi wan. O, i leh da dep i. Wa jur ri ki jam te smat i dei ïa ku ha. Sarong thaw thiah phi. Ïoh chit tang ki kjat. Khublei shibun mo, wa da poi phi ha ka live stream ïa nga. Khublei shibun mo ïa ki paralok ki wa da poi ha ka live stream ïa nga. I see the little girl playing with your hair. Is she jealous of you? Jealous ha nga? To ong dai. Peit leh pham tu tu ju srong leh pham. Leh pham tu. She said she don't jealous. Yeah, she playing my hair. Ïa ïoh phi u kreh man ka sngi kong. Em phi ri khon wat o, ta chet tu tu o, ta sait tiar o, ta kreh kam yung wat o seh man ka sngi. Hai da khon klang nang sa, ïoh support ki video. Hai da khon. I leh pun pun thiah ma. Khublei shibun mo ïa ki paralok, ma ïa ki paralok ki wa da wan join ha ka live stream ïa nga. Te sñiaw bha mo support ki video ïa nga wa toh duna view palat ki. Te kyrpad ma kyrpad ana phi mo ki paralok. Toh poi poi thong haduh kate leh. Do you know the recipe for orange and carrot juice? No, I don't know. Orange I know, but carrot juice I don't know. Kynthai te bun kam te hi ha a. Kynthai te kam yung beit hi. Leit nei kam yung, i juh mei juh man ka sngi. Te te beit hi i kynthai. Phi wan ïa ïoh phi man ka sngi di shooting. Thiah dei miat. Peit ban ba ka deh deh. Peit ban ba ka deh deh. Ki khana rang ding sang ding. Rang ding sang ding. Ye, kan u rus ko la jus ke. I don't understand the comment of the person commenting here on live. Don't understand if they are going to ask me something or something like that. Please tell me. Sorry, Master Pa, because me all, me too, I am, what I say, little bit, little bit I understand in English. That's why, problems. That's why my English problem. Me too, it's not a good English. Little bit, little bit I know in English. Khublei shibun mo ïa ki paralok ki wa da wan join live wa nga, sngewbha text dei text mo lane support ki video ïa nga. Hai. Kamu tu lene. Leit shuwa ine. Leit shuwa ine. Klasi dep phi la skur kong. Em phi 12 pass eh oh. 12 pass leh sngewthuh phi, hi por lai skur ïong i. Te primary school. Neitei daw em English ite. I having vegetable soup with nice chicken and cheese sauce. Oh. It's good. How you prepare, how I prepare? Please tell me how I prepare cheese sauce. Katte leh da, katte leh ap tip hi nyngkong. Te te kam te hi. Tang ba sngewsarong eh phi broken English, tang lada broken leh ym sngewsarong mo, mo. Te ho wa em ki wa wan join na bar te hap chitom bai han lada broken leh. It's really delicious. You should try it. Okay, Mustafa, one day I will try. Please teach me how I prepare cheese sauce. Khublei shibun mo ïa ki paralok ki wa da wan join ha ka live stream ïa nga. Te kam wan join phi ïa ka live stream ïa nga, sngewbha support ki video ïa nga mo, wa toh wa duna view palat ki nga, wei kwah bha u poi thong, te dep nei te, te em poi thong o. Te lada ym support phi ym poi chai wan chai wan mo. Kyrpad ïa phi dei khuid mynsiem mo u support phi ki video ïa nga. Ri Ri Mynsong, hi. Hi. Hi Ri Ri Mynsong. Khublei shibun ba phi la wan join sha ka live stream jong nga. Te sngewbha support bha ki video jong nga. Te kumno phi long mo? Cheese sauce can be prepared by adding milk and cream to grate cheese. Place all of this in a pan over low heat, stirring every minute until the milk thicken. Oh, okay. Thank you, Mustafa. Thank you so much. Your kindness to teach me. Only milk and cream. What cream to grate cheese? Powder milk or liquid? Nga biang, phi sah shaei? Nga sah, me ïa mynta nga don ha Jowai mo. Tang ba ym dei ka shnong trai jong nga na Jowai, ngi dei na thaiñ Nongkyndong mo. Tang shu sah shipor ha Jowai ba leit skul ki khun. Sa shi taïew, sa shi taïew te nga la leit shnong biang, sha shnong lajong. Oh Hashil. Oh Hashil. Hashil. Ïa tu ka noh ni. Khulom ba ka notebook. Cream of milk. Cream of milk made with natural whole milk and cheddar cheese or a high quality melting cheese. Okay. Milk, cream of milk. Oh, not powder cream, not liquid, not powder milk, not liquid milk. Cream of milk. Okay. Ngi ruh Nongkyndong te. Shnong trai jong phi pat na ei? Shnong trai jong nga dei na Nongjngi mo, West Jaintia Hill District. Phi ju ïohsngew ïa kata ka shnong Nongjngi? Bad ka ktien ruh ka kham ïapher hi bad ka don la ka jong ka jong mo ka ktien shnong. Sngewbha mo support bha ki video jong nga. Pun hini kulom. Mustafa, do you like my cooking? Some video I cook, it's nice. Itu warok ini. Itu phone. Have you had breakfast? Are you all well? Yes. Yes, of course. I watch your video. I like them. Thank you so much, Mustafa. Sngewbha mo ki paralok kiba don ha kane ka live stream jong nga, sa text khnang ba ngin ïoh ban ïathuh khana mo ïa kaei kaei. Te kaba donkam tam nga kwah na ka dei ka jingkyrshan jong phi mo ïa ki video jong nga. Ha ïathuh kam ni. Ïa ni. Nga la dep subscribe mo kong, phi ruh sa support lem ïa nga mo, namar nga dang sdang join. O kumta, hooid, nga kloi mo ban support nga ruh. Nga kloi bha ban support. Ha ka por ba ngam pat ju leh YouTube ruh, nga kloi ban support mo ïa ki YouTube channel. Te sngewbha sa phi ruh khamtam mo ka view kaba donkam bha. Te kumno phi ai kyrteng mo ka channel jong phi, kumne Riri Mysong ne kumno ne, sngewbha sa ïathuh mo. Namar ba nga ruh ngam pat experience bha. Te ynda nga la pynkut ïa kane ka live, te ngan sa wad mo ïa ka kyrteng jong phi. Sngewbha ai ka kyrteng channel jong phi mo. I don't know what kind of cooking you do, but I like it and but I don't like to try it when I have time to experiment with your recipe. My recipe is, some of video, my recipe is recipe from Meghalaya. Like other recipe. If you don't know some of my recipe, the rest my recipe is Meghalaya recipe. M Marboh channel. Oh, ngan sa wad mo ynda nga la pynkut ïa ka live jong nga. M, nga la note mo. MYR. M Marboh. Ngam kynmaw shuh, ïoh lehse nga la dep subscribe ruh, ngam tip namar ba tang kiba nga ïohi, te ngam ap mo haduh ba la kyrpad mo ban ïa kyrchan. Te ki video kiba nga la ïohi hi bun sien ba nga la support hi, nga la kyrshan hi mo. Te ïoh lehse nga la dep subscribe ruh, ïoh lehse nga la comment video jong phi ruh, ngam kynmaw shuh namar ba la bun palat mo ki YouTube channel ba nga la kyrchan. Te ngam kynmaw shuh, tang katta ruh ngan sa check biang mo. Not everyone can view your video because they are private, not public. Oh, like that. Oh, I will check. You can edit them so that more people can see them. Oh, thank you so much, Mustafa. I don't know, some of my video have a private. Khublei shibun mo kong ïa i jingsbun jong phi, ïa phi ruh kumjuh, Riri Mysong, khublei shibun. Te kumba nga ong, haba ngi la pynïa pyrshang ïa ki YouTube channel, haba ngi kwah ban ïa kamai, ngi hap hi mo ban ïa ai ka jingkyrshan, ym donkam ban ïa ap sah haduh ba la kyrpad ki trai mo. Kiew lang Langdoh. Hi kong. Chait phi kong. Ha o chait hi o kiew lang phi wan kam man chait phi. Khublei chibun mo wa da wan phi ha ka live stream ïa nga. Te ngeit ïa jan kam wa wan hi phi ha ka live stream ïa nga. Ngeit skhem o ki video leh jan support hi phi ki mo. I will check Mustafa, some, I don't know, some of my video have a private. Hooid kong. Hooid ngi ïa donkam ban ïa kyrshan mo iwei ïa iwei khnang ba ngin ïa kiew mo. Take good care of yourself and your children. I have to get back off to work. See you later. Thank you, Mustafa. Thank you so much. Okay. Take care yourself, you too. And please support my video always. Big support I want from you, Mustafa. And please comment also. You take care yourself. You too. Me too. I take care my children. Support you. Thank you so much. If you have time, please, Mustafa, try my recipe mo, my recipe from Meghalaya. Look my video, try my recipe. You too, keep it up, your work, Mustafa. Sngewbha mo ki paralok wa em ha kane ka live stream, sngewbha text dei text mo. Te text dei text, shu ïoh ïa, lada peit phi nga, nga lem tip wa klam, te dei wa text phi, te ïoh ïa mo, ïa khana parom. Te ngeit skhem mo kam wa wan hi phi ha ka live stream mo, ngeit ïa jan kyrchan hi phi ki video ïa nga leh. Te lym pu em dep kyrchan phi leh, sngewbha ïa kyrchan noh mo. Te kam wa ong hi o, hap ïa kyrchan iwi ïa iwi. Ïoh ïa poi thong i, ïoh ïa peit ka mon im jai mo, im jai mo, nei ni wa leh YouTube channel. Te ngam tip wa se wa toh dang ni wa pyrchang ata nang, te ym pu em poi thong o. Te jan bha o u poi thong leh, wa ha u peit ka mon ye mo, ye mo. U psa khon mo. Nei ni lang ba wa leh YouTube. Te lada ym ye leh han ïoh ïarap wa khajuk khajuk leh. Juh hi. O kam te. Hi se ha o. Hap ïa kyrchan hi nang mo, ïoh ïa kui. Ym hoi nang em te machine mo. Bari kiwi kiwi video wat lada ym ïoh suk leh cha ïap ïa peit te. Katni pathan pyrthai da start i ka ïa leh YouTube dut hap ïa peit i nang pra i. Ïoh ïa kui. Oh, spot sthi awri te. Da dep ja phi kong ha o, da dep i phi wan da dep. Nga em, nga kloi bha ban support ïa ki video jong ki paralok. Tang ba ki paralok kim support ïa nga. Oh. Hooid, ka dei kata. Nga ruh nga kloi bha mo, haba nga don por, haba nga ïohi ba la poi ha home jong nga, nga kloi bha ban support nga ruh. Te tang nga ïohi ba ki paralok pat, ka dei ka jingong jong phi, tang ba wat duh jingkyrmen, trei hok, pynshitom, te donkam ka jingïaishah. Ngeit skhem sa hadien hadien ngin ïa kiew hi da ka jingtrei shitom jong ngi. O, da dep i o kam te. Sngewsuk mo. Ka jam hai bneng to. Sngewbha mo kiew lang support bha ki video mo. Ïohi phi nong duna view bha ki video. Te ym toh hi mo duk ïa nga leh sngewbha i heini da em iwi mo na pyrdi ïong i ki toh ko leh YouTube. Khamtam ïa ken i da ïoh phi ni wa text ni Riri Mesong ne pyrthei ki channel ïong ka. Toh em mar boh channel mo. Te lym pu dep subscribe phi, sngewbha subscribe ïa ka em mar boh channel. Te dep nei te ym toh du subscribe. Ho ïoh por hap view ki video. Te nei ba hap du subscribe leh ym poi i chiwan chiwan leh. Ym toh nei bun subscribe eh. Te ïoh poisa wat i ym toh am te. Hap em kam ka jingkyrchan khamtam ka view em kam bha. Te nga ïa ki video ïong kiwi leh nga hot peit hi o. Han la dam ïoh suk at leh. Toh kam te mo, khana mrui o. Te la dam ïoh por o peit full video leh nga plie ki te i o ïoh lai beit ki full na te. La dam ïoh por o peit leh. Te ite toh i jingkyrchan se. Bun ki lok ong ki ym ïoh por ïoh peit ne. Te la dam ïoh por leh dep tang plie te i chai tu nang. Kut i leh la dam ïoh por peit. Te la dei ïoh por pathan te mut dei peit hi se sngewsuk. Ite toh ka jingkyrchan ka wa kwah u ïa ku para i se ym toh u wiu mut du chi sakon ar sakon. At least man kam te mo la dei ïa te mut 2 minit 3 minit hap wiu hi se. Ïoh poi thong i. Nei ba ha ïa nga chuh semen leh YouTube o ym toh show off o. Leh YouTube o u khana ïa phi wa toh wa thrang o ïoh ïoh kamai o ïoh ïoh ïarap o ïa ka ïung ka sem ki ïa nga. Te han la dei ïoh khajuk khajuk leh chibun nang u ïoh ïarap. Te te daw te poi chai leh YouTube o se wa toh wa ïoh phi nang pyrthai ka chan jingeh hai khi. Te pyrchang ka i bor wi ki ïa ma. Ym toh u leh YouTube o te kwah u show off ym toh kam te leh YouTube o wa kwah u ïoh jingkyrchan na phi paralok. Te ïoh ïoh u ïarap ïa ka ïung ka sem ki ïa nga. Te daw. Kong nga kyrchan bha o phi man ka por hi kyrchan o phi. Ha o khublei chibun he. Man ong bha ite u ong mut mynda pyndom kane ka live te mut ki wa peit wan te ïoh sniaw ki. Te khublei chibun wa kyrchan phi. Te dang kyrchan chuh chuh wa toh i ko leh YouTube em kam ha i ka jingkyrchan na phi ki paralok mo. Han la dam ïa tip mit i leh te ngai ajan lang bai i u kyrchan phi shisien ka sngi. Te daw ïa chem i daw ïa tip mit hi i sha pyrthai leh. Toh hi kam wa ong kane ka MR Boh channel bun sien i kyrchan i tang ki paralok wan kyrchan ki tang la katte leh. Ym hoi duh mynsiem ite ïa nga chuh semen. Te kam ni hum ïoh por u leh video te leh da ka live ïoh pan na ka jingkyrchan na phi ki paralok mo. Te nei te daw te ym toh sa wa ong leh YouTube te kwah show off ne leh YouTube kwah ïoh paisa. Lada bin u ïoh tang wa katte leh ngam pu em ïoh. Te ngai ïa dei wa kyrchan i phi nga daw ïoh hi o ym duh hi o shisien ka sngi. La ïoh ka i wa ïoh leh. Te sngewbha mo ki paralok wa em ha kane ka live stream sngewbha text dei text mo. Te sngewbha kyrchan chuh chuh ki video ïa nga. Te kam wa ong hi o te em hi ka wi YouTube channel hi ni ne YouTuber wa em lang hi ni ka live stream ka MR Boh. Pyrtuit ka channel ïa ka MR Boh sngewbha support ïa ka leh mo kam wa support phi ïa nga. Ki video ïa nga na ai tip hi o mut mem ïoh suk ki. Haduh katte tang la dam ïoh suk ki leh. Kwah i o jingkyrchan na phi. Wa toh i leh ym pu tip ha u edit te nga ym pu tip sap ha u edit. Tang simple leh tip o. Ite leh tip o nei bor wa pynchitom me o mei te te ym tip hi o tang u edit leh. Don bok keng kong ngin sa ïa kynduh U Blei un sa plie ka lad ka lynti. Hooid ngeit skhem kumta hi lada ngim ïa ithuh ithaw ruh hapoh ka video tang ba shisien ka sngi ngeit skhem ngin ïa kynduh hi, ngin ïa ithuh hi. Te don bok ba mo ngin ïa ïoh khamtam ka met mo kaba shait kaba khlaiñ. Ïoh lehse ha kawei ka sngi ngin sa ïa kynduh kumba ong ma phi mo. Em Marboh. Hangne te ka paw ka kyrteng Riri Mynsong tang ba ka kyrteng ka channel te Em Marboh. Te phi ruh wat duh jingkyrmen pynshitom bha mo ban pynmih video. Khamtam pynkhlan bha. Kham pynkloi mo ban pynmih video. Te wat duh jingkyrmen la duna ka view ruh, la duna nong subscriber ruh. Te suki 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 ngin ïa kiew hi. Nai kloi mo ban ran shadien tang shiphang. Te nga ïa mynta te nga kham duna hi ba pynmih video namar ba nga bun kam palat na kata ka daw. Ha kine ki shuti ki khun. Te ba bun sien ngam don shuh ha ïing, nga leit jingleit. Te na kata ka daw ngam ïoh por shuh ban shet jingshet. Te kham duna ki video jong nga. Mar ka dkhar dang kyrchan ka, para Pnar kyrchan beit ka sa kong. Hooid te u ong nga leh bar ïa kiwi ki video ïa kiwi leh cha ïap ha i peit nong. Te katne ba than te peit kam nga leh da start u pynmih video te hap ïa peit hi i nong, ym ïoh dur phi tip u pynmih video. Ym ïoh dur phi nong tip u pynmih video. Te katne te da tip te mut hap ïa peit hi nong para i. Nga ruh ngam nang re ban edit video, nga shu pyrshang malum mala. Hooid nga ruh first video te phi ïoh i te. Tang ba kumba ong hi, trei la ka trei shitom, ïai minot. Te ïa mynta hi khyndiat ka la kham bha hi. Ym dei kum ki video kiba nga upload mynshuwa mo. Ïa mynta ki kham pher hi khyndiat namar ba nga pynshitom te. Te phi ruh kumjuh sa pyrshang sa pyrshang te tharai ngin ïa tip hi. Te ka bha than te la da long kaba lah te ka bha shibun, ka dei original video hi. Ha ka jingshem jong nga, nga ruh ka bym pat, nga ruh ka bym nang bad ka bym don idea hi ruh. Naduh ki por ba mynshuwa nga shait kwah bha ban leh YouTube tang ba ngam, kumno ngan ong, ngam sngewthuh bha te. Kam pher ïa kata ka dur tang ba ngin hap hi ban pyrshang ïa ka sap ba ai U Blei. Hooid kumta hi. Dang slem te ïa thiah phi kong. Dang sngewsuk hai khana parom wa phi te. La thiah da nga te, da sep phi nong, da yut hi phi nong. Te dang sngewsuk hai khana parom wa phi te. Phi leh nga ïa jan man da ïoh phi kam ni ha live te sngewsuk phi nong, ym toh kam ha video eh, ym toh. Kiew lang. Hoi tip ai chnong phi, kiew lang phi nai wan chnong phi. Nga ta khana ba ïa em muri ai chnong a. Ile muri ai chnong. Sngewbha mo paralok iwa dang wan ha ka live stream ïa nga, sngewbha text dei text mo. Te lada ym text phi leh te sngewbha kyrchan bha ki video. Khublei shibun mo ki paralok kine kiwa dang wan ha ka live stream mo, khublei shibun mo i por ïong phi. Kamte ïoh ïa. Kamte ïoh la Sohkymphor se kong. Oh, phi na Sohkymphor chnong phi. Te phi em phi cha chnong ma, sah Jowai phi ma. Ym toh da ju wan join live view nga kiew lang ka dang ka te da kynmaw em tu shisien lem kynmaw lem bakla kynmaw hi awa. Kylli phi em hi ko tipmit cha Sohkymphor na toh lem toh na phi ne. Ka te de boi ym toh o toh wa. Te bun bha ko join live nga te. Ym tip ba toh ne ym toh ma tang wa sniaw te. Kam ba de em hi shisien wa kylli phi. Katno ngut ki khun phi kong? Ki khun jong nga lai ngut. La don hi ki video ba don ki khun. Kitu kiba don lai ngut. Wei shynrang ar ki kynthei dei ki khun jong nga mo. Ba don hi ruh kiwei ki video ba kham ïa bun ki khynnah rit. Ki khynnah rit hi ba kham don ha ki video jong nga. Kiba heh te kim ïa don re. Te lai ngut ki khun. Ha chnong toh beit se, ong leh sniaw kam kynmaw da ju wan join live phi wa nga na se kiew lang. Ka te da kynmaw. Ka te hala da mylliñ leh te ham chrai ma. Te sniaw phi da ong na tip toh nam toh na. Te man da yi te em beit por u kynmaw ma wa da de wa wan join phi ham ong ri ka kong. Hawa ka tu da join live ka de em kynmaw ka im tipmit ka i ne ham ong ngam te ma. Sniaw bha mo ki paralok em ha kane ka live stream, text de text ma ham peit ïa nga. Ïoh ïa bun ktien. Lada peit ïa phi da nga leh bun ktien no, lada text phi nga leh ko bun ktien. Tang wa da mih shuh utu Master Pass nia da sniaw lait lui ah toh i leh. Um tip u klam phareng te. Step me u klam broken bike. Te da mih shuh na ka live ïa nga. Te sniaw da sniaw man free ha ngut phi wa lait u jubab ïa u. Kong, kynmaw phi wa ong ïa phi wa miat kynthai phi. Kynmaw ïa, tang wa tut hi mut. I tut hi, tut hi katne sdang phi wan join em kynmaw nang. Khana ba i dei hok. Te hi tu da ong ïa phi ki tip toh nam toh na da kynmaw. Sniaw bha mo ki lok wa em ha kane ka live stream, text de text mo ïoh ïoh ïarkhai. Sniaw suk ïoh ïarkhai, sniaw ïoh lok ïa. Te siwi kwah u ong ïa phi nang. Lada toh ïoh phi nga. Ham dam klam nga mo. Kine ki Pnar sa. Ki Khasi te jan ïa chem i lada mi ta khuh sha Shillong. Lada ïoh lei ban ïa kynduh markhmat bad phi te la ïa dei bad nga namar nga ruh ba bun ïa kum ma phi o kumta. Te pyrshang leh ka live te ngin ïa join mo, ngin ïoh ban ïa bun ktien ha ka live ruh. Nga te ngam bun ïa bha than. Phi pat na ei ka shnong? Riri, phi na ei pat ka shnong jong phi? Long ban tip. Balei ym long mo tang ïa ka shnong te. Namar ba sha ïohi bun mo kiba live kim kwah re ban ïathuh ïa ka kyrteng ka shnong te. Katwa bun paralok, kumno dei re mukwang. Ym khana murui o, em mo kumno o, em mo kumno o. Wat kine ki YouTuber leh nong. Te em ki yi mut ong ong o ha ngam tu han pia nga da bun bha wa dep kyrchan na ki video ki nong. Tang wa man da join live an ki rap kumno wa te. Man hadien, hadien, hadien an te kumno o. Nga dei na Mawlasnai. Oh, phi dei na Mawlasnai, na ei, na ei sha Mawlasnai, Mawlasnai. Hap ban ïaid lynti na bypass Mawryngkneng, ym dei? Mawlasnai. Dei ne ym dei? Ka jam leh nang da ka um dait thah kane u dih ïoh. Da ka um wa dait. Ba toh i leh ngam bang u dih u mut nta. Khublei shibun mo ïa kine ki paralok kiba la don ha ka live stream jong nga, kine kiba dang wan sngewbha sa text mo. Khublei shibun i por jong phi, sngewbha dang ïai kyrshan ïa ki video jong nga mo. Kine kiba dang wan join. Sngewbha sa text mo. Da Thadrang da Bam Kamar. Oh, hap ïaid lynti na Bam Kamar. Bam Kamar ka dei katu ka lynti kaba ïaid na poh Nartiang dei. Oh, nga nang mynta nga shait kynmaw. Ki shait ong bha Mawlasnai outpost. Shuwa ban poi ka Khweng dei ne ym dei. Sngewbha mo ki paralok ko da wan ha ka live stream, sngewbha text dei text mo. Te lada ym text phi leh, sngewbha kyrchan bha ki video ïa nga mo. Te hynne u da rap bun em ha ka live stream. Te sngewbha support ïa kane ka channel yong ka Kong Ong M Marboh mo. M Marboh. Ym toh ne Riri Mesong mo pyrtuit channel yong ka. M Marboh pyrtuit channel yong ka. Sngewbha kyrchan lang ïa ka mo, ka mo kyrchan ïa phi ïa nga. Hooid ka dei, nga la kynmaw phi ba nga ïaid lynti shisien nangto na tu lynti ba na poh Nartiang nangta poi kito ki shnong. Nga kynmaw ba don katu ka la maw la snai apus nangta la poi shutu sha khweng. Shisien te nga la leit mad hi kitu ki jingbam ha khweng. O kong, dei pass ki khon phi kong, ha o pass hi ki, wei pass bha ki. Ki khian pass bha ki, te dang ïeng ki result sa ïoh. U waheh nang, khon waheh ym pu em ïoh result u. Te itu ki khon khian te pass bha ki, ïoh first ki. Oh, Wasalan. Lai ni. Why?